แต่กับmau benar multi purpose society dah kena ngikwa ban pentip syapi baka mau benar multi purpose society kahap ban pensanya no shua ya ka loki dru kharsau drigu jun arja pisan na ki dau bom la kiar iba bun nap deng jong pi ngingej pin sadom pin sapitar apa pio sngew ya kene ka kubor andre ngi pan map nap deng jong pi baro khot bat dak bas ngorit ba pin ai yai up shitom at ngi kadau kalong badon nap deng ki ba penti tiket yang ngi kim syam lawan ban semit ne pen pai shu yang ngi ya ki buk amaki ki syam kajing mut kalong la pidi ne pimdi ne pidi iwe ne arteliru gitu giba syam ki de ban wan pen pai ya ki buk bangi ngin yo ban bu jing khen baru ban yo ban kliap ya ki tiket balap di kajing temu jongi hi kalong ban yo kliap lut hi ya ki tiket barok khoj kat ka baladi andre ka badon ki bompat wan ban semit ya ki buk hangi ngim ngau suk man fit bat kitu tiket ba ki bru ki la thit chitom kin chulong le no e bat nom yo kliap andre kajing kwa hi kalong ban yo ban kliap lut hi ya barok ki tiket ban laj na kano ba jing wit jingwa hadin habot oi pe ba bun nap deng jong pi pin sapitar pin sabu kho bangi le thok ne ngi don jing su ban le thok han re ka society hi kam don kano jing ka jing mut sniu a kumba phila yo i ha ya ki jing thmu ba pha jungi an pan lo ya ka ne ka lok ka drum abaka society ka syam yakum kini ki jing kala ya tawat jing mut na ki bor bahalor bat la le ya ka badon kam bat ya ka badei ban le hakum ka ne ka por namar kata dak jing yo jing bit na ki bor bahalor bat ka ba ka mansim ka ba kia ngila pen kan rek biang ya ka ne ka drodet katarek ban melakai hargat ka permission bat NOC na ka bor jong ka an dei mangi pen kan rek hi mangi han rai hargat ka jing yo jing bit na ki bor ba nya ya ka ne kubana du basdang hi ya hargat ki NOC bat ki permission mentar kumcu hi angej scam ki babun balang kin sapitar kin donru ki ban sabuk kho anre ipan ma pat ni kerpat red ya pi pin so thu lang ya ka jing jong ka society ba ni ya kan du ki donru ki we ki daru ki ba yos no lang ki ba pun long yang ni ban pan sange shua shipor o ka jing di tiket lei dang duna shwa palat ngimla di ra ya ki tiket tang khendiat kat ku baji tu ka society pan pen bi ki price tang mar siliang ro pat bi ka price an rei ka jing sange ba kon san jong hi ka de bi tang lagi ni ki dau ba ki briu ki la phat nangi ki man pen pai shu ya tiket ki ba pen di ya ki tiket jong ni te kumba piti phi ngi long tang ki briu ki ba dap da ki jing duna ngi la pen mong ya phi an rei ki pat red ya phi ban yai sha ban ngi ban bat sabu bha ya ki tiket ba pila dap thiet bat yai ap hadu bangin dapen tip ya ka result te hanget pila satu ya kani ka jim na jongi ka saiti bangin nang pen bana shu company ya ki jim pen tip jongi ha kani ka video ha kani ka YouTube channel hi te sayai ap at ni yai sha bat ni hoi pila dom rai gitu ki bakwa ban phone yang ni namar ki briu ki ba phone yang ni non stop 8 minit ngim la ra ban pek namar pa bun palat ki nong phone te ka bhaba pin chu text ha message la ne ha WhatsApp la